Kajing pulih ni kita pu Jeremaya kalenong makat sau berkhot khat nyew hadu bar puar. Ai bagi khamat jonga kintuit daki umat bat sengi bat mien. Ai kin sange. Naba ka khon kan thai suti jong upat jonga. Kala sya penmong da kajing mong ka bakrau badak kajing sempat basyar khai. Odang alet shalom syawa hakmi kito ki bala sya peniap da kawai lam. Malada ngarung syapo shnong hakmi ki jingpang harukom jong ka jing yap thangan nabaw nang ithu lopa bat uleng do kile la ka kam kaleng kari Henry Kimdon jing shamphang ai hato melakan tai dot phar ya ka juda hato ka mensim jume ka ijli teng ya ka sion Malaysia me penmong sat yangi hadu ba omdon jing pen khia shu yangi ilawan ia ka jing suk Henry shem lawan jing bhai ia ka por jing penkhia Henry ni yo ia ka jing trim ni kubur ka jing baman jungi ko trai bat ia ka pop jong ki apartment jungi namar ngilale pop persya yami bat kan tai ben yangi na ka benca ka kerteng jong mi wat penca burom ia ka khat badan burom jong mi tukan mang bo wat pen khen ki jutang jong mi bat ngi hato don uno hapadeng ki blai thala jong ki jai ban riu bala banwan lam ya uslam lani ki la mo ki beneng ban ai ula prau hato dei mame uta ko trai ko blai jungi nim ben shat yala ga jingkermen hami namar ba mele lot ya kine ki kaktien jong utrai kasam bahnya pukundai na ka benca ka burom ka kerteng jong me to palai yangi kutrai wat kan mau persya yangi ai ka jing baman shua ai ba ka jing solam jong me kan wan kloi lan bania kan du yangi namar ngila sya pen po dor hadu kata na ka benca ka burom ka kerteng jong me to palai yangi kutrai to yarap yangi ka blai nong pen jongi na ka benca ka burom ka kerteng jong me to palai yangi bat to ma yaki pop jungi namar ka kerteng jongme na ka benta ka buram ka kerteng jongme to palai yangi kutrai ai ba ka jing ot ki koi di kan poi shame kak sangti baklan jongme kan palai yaki to ki bala sya penrem banyam chang mangi ki pa jongme ka kan hon lang brot jongme ni ai ngo yame junom la junom pateng la pateng yen yatho ya ka jingero yami na ka benca ka buram ka kerteng jungmi to palai yangi ko trai ka jing pulena gospel bakut kat kum Matthews kalenong ka bakhat lai ka khot lai phun riu hadu basau pulai Jisu la pha no ik pai ba bat la rung hapo yeng kisan ran jungu kilawan kaliu batai se hangi ya ka pharshi ukamban hakalengkha wala jubab ubreu wala bet yo sembai ba bhau long ukhun ubreu kalengkha kalong ka perthai usambai ba bhapat umut ki khon jong ka hima ukambat ulong ki khon jong baman bat udusmon ubala bet yo kambat udai usotan hi kayom on kalong ka jingrwa jong ka perthai bat kinong od kilong ki angel kumbala lum bala thang yo kumbat dakading kumta kan long andawai ka perthai khono breu an pha yala ki angel ban lum na ka hima jong u ya ka jing penthot bat kirus new baro bat ban bread yaki hakilawar ding angta kan sadon ka jing lanyar ba ka jing kriat beniat ki bahok patkin sa pernai kum kasni hakihima ka pa jong ki Badon kishkor ban sngap to unsya skor. Ke gospel jong utrai.